Ngai ngu yau blay jong halagas ngi. Batolong ka jing ay happy. Ka jing suk nau blay pa. Banau Jesus Christ bau try. Ha kita ya kibalakhat. Kiba eat ha blay. But ya kiba rinok nang. Ya Jesus Christ. Ni pediang sing bahaya pi sya ka program. One ban money. Ni kermen bagani ka por kan long. Ka jingker ku ye pi. But ya ka ying sam ka syampi. Ka kubor bangan pensngau syapi ya ka por kalong. Naga kitab keban kong Samuel. Khatsan kalong na khat. Kaba arpen riu. Ki kantin ki ba ong kumne. Te u Samuel ula ong hau sol. Ngan om lech pai bat me. Naba me la kantaj ya ka ktin utrai. Bat utrai ru ula kantaj ya me. Na kabalong sim halor ki Israel. Nagani ka benta ka phang pedeng ka ba long kum ka khubor yang i hagani ka por ka ong. Wat ai ba ublay un kenriat napi. Wat ai ba ublay un kenriat napi. Kani ka benta ka penpai ya ka jingmut jong i. Sya ka jingma ka ba mi na ka jingbam ko ngo. Bat jing sya kan taj na ublay. Kani ka benta ka pen i. Ya ka jingdan kam jong ka jingkong ngo. Ban ya ka jingknya. Bat ka bor bak hadu jong belai. Bat ka jinglong bak hadu jong ka jimbishar jong. Hagani ka bentang yo i. Ba ka jing persyang jong usol. Ban mane ya utrai. Kalong ka jing persyang ka ba thali ka ba syakri yalade. Ka ba Samuel ula kantai namar. Ba kamdan rengkat bat ka jing pendem ka ba shisha ya ka ktin ublay. Ublay ula kantai usol. Om namar ka jing bom mane blay. Henry namar ka jing bom ko ngu jong. Batang ka jing le niam ni ka jing kenya. Klem ka donut ka baman. Kalong ka ba klem dor. Ka jibab ka ba jam jong usama. Utrai ru lakan taj yamin na ka balong sim. Kalong kum unam sarang bapailang ba ya ka donut jong uso. Kat nus ngutrim kalong ru. Lada ka ne ka kubor ka keren yang. Utrai ulakan taj yamin na ka balong sim. Ne utrai hagane kasngi ulakan taj yapi. Ki jing le jong sol ki long ki bala penlong da ka jing sarong bat ka jing kwa ban pensngom ya ki briu. Haga jaka ban ai ka burom sya ublay kaya lampen ban ya u ban bu ya u mau kerteng haka burom jong uhi. Kumta ka kubor ka hat yang kum kinong yalam, bar kinong buot jong Jesus Christ, ngidai ban kan mau, bangi long tang ki parlok, haka jing temu ublay. Ki jing job jong ki day ban kedau syaka buram ublay. Syaka buram jong hi. Onda pila job keli yala de, hatu ka ne ka khliman, ka day syapang ka jing pedan buram ya ublay, ne ka jing pen kiu yala de. Yola say ka long kum ka jing riam yangi. Haba usol ula yok sngau yakini ki kentin ula pla bat ong nga la lepo. Namar bangala palat ya ka hukum utrai. Bat ki kentin jong me. Nabangala shepting yu pat ba. Bat ngala kok ngu ya ki kentin jong ki. Balai hab ban pensngo bahaya ki bru. Balai hab ban ya compromise bat ki tang nak benta ka buram ladi. Barok nangi ngitip. Ya kijing tu kana chapang ukada kit blay thau. Haba ki briu ki layarisa bat yaro ya kata ka blay thau ba syong halor jong u. Usngau penban kumbaya lade. Bat kijing seneng bangi yok na gani kijing tu kana kalong. Ukalbut halare hala. Utur yap yap im im. Sya kaleran. Kaba pendan buram ya lade kalong ka way na ki daw ba ublay un kenriak nangi. Namar ublay jus ngau bahaya ke jing sarong. Namar katangi day ban kir nak pa pendan buram ya lade. Namar bang himlong ay tang dalade. Lada klem da penla utrai yangi. Ka kubor ka penkan mauro ing. Ka way pa ka way ka rai bang ishim. Ka kit ya ke jing kia ku muso. Ki jing jet jong i menta. Kila ban ta ya ka laway ke jong. Ngidai ban bu jingmut. Baki rai jong iman lakas ni. Ipen ya hab yang i bat kamon ublay. Ne ki alam no yang i naka. Ublay wailat iki briu. Ban pen skem ha ke jing jit jong ki.
Kajingat huk hana jong uso. Kapen ya kajing bam kok ngu haki benta. Kiba kumba kilong kibarit. Kalak ban wan ra ya kajing duk nong kaba krau. Ublay usyani hangi. Ya ki kam kibarit bat kiba krau. Bat kajing long basi sya jong i haki ta ki kam. Kapen ti kena langi long ni em. Kiba bit ban yo ya kajing ket klik kaba kam krau. Haka hima jong u. Hatu pilong. Kiba yaine haki egi barit kiba ublay ula ai hapi. Teng ha ke jing imbriu ke jong i ngi pen kelaya ke jing tha jong blai tang ban ya dei bar ke jing kwa ne ke jing ngau tan nat ke jong i kane kalong ke bama hadu kata usol uperhat bada ke bau ai ke jing kenyabat ke jing ai ngu ula ban le kat ya ke bau kwa kane kalong ke babak lah wat ai bau try un ken riak napi lada kalong ke berit ni bakrau to jit ya ke ban pen sing bahaya ublai ya kibriu lada pijit ya ke ban pen sing bahaya kibriu persya ya ke man ublai un ken riak nok napi balada pijit ya ke ban pen sing bahaya ublai unlong yalam bat undan rengkan bat pi wat ai bau ublai un ken riak napi tongin pai show blay kum ka jingruai sam David san poway katway do kat ar wat berat no yang anak mat chome bat wat shim no yung mensim bakhut nanga to iPad hanga ya ka chingmen ka chingpenim chome bat to kershan yanga da ka mensim ka bakalo to blain kerku bat ublain ya rap ing bangin la ban im bat ban yai nagbenta ban pendan buram ya ublain kerku nagbenta ka buram kusyong amen tongin duai kokpa jungi ubah baneng long bakhut ka kerteng ke jomai tuan ke hima ke jomai batolong ro kemon ke jomai haka kendo kumbah baneng yuwan akhmat ka buram ke jomai ko turai haka ni ka klimat ka bamenta pat ngi duai ro men singo baban isnei ban pen kentang ini leng baju ne ka por bat ki kubor jong ke jinga selak to ai bikin syong sa ka donut bar ke jumbut jumper khat jung baraka donut bar ke jumbut jumper khat jung wei pak wei ki mensim ke bakodor bios ngau ya ka to ai bikin kubor kin long ro ko trai ya ke jingbam bikin jaman sim ni bangin ken mau ko trai ya ke jingya den ti ke jong so kumno ublai ken riak no but what ai bu ublai ken riak no nangi namara trai bis nangi duai ben penyo ngi ya ke mensim jong ke jing ngauret kamen sim jong ke jing ko ngu nang ban le ban pendan buram ya ke kerteng ke jamai trai lam ya ke jing baman la kesni bangin la ban pendan buram ya me ya ubriu shim ya ki por barok bangsa ko tahan ma klet iki pop ki plat mission ma ke jing ke jumi na bai kini barok ngi duai ban ngi khot karpa hakar ting trai ban uklim jing Jesus Christ ngi duai amen